ngi pedang singo bahaya page ke thup khubor men ta ka janmit shwaban page ki khubor ki babnya ini pe chwai ki mat bokong san sangi shong dorbar baro artli ki dorbar ka ri men ta ka sngi naga jing pen ki halor ki mat ya snam hamanipur Kajing Shakem Hagabayade Bagajing Jia Thombor ka office Menteri Ramba Gajala Hatura kalong katkum ka sabut belayo nakidur video ong Menteri Ramba Gajala kon rat ke sangma Ther ting e usembut Menteri Ramba Gajala iba Preston Tensong ya kajing kan tho umukul ya kitnat pulit Batkentu Menteri Ramba Gajala konrat ke sangma ikilat pathai kubor banwat ye kajing shisha ban kiar da kajing pensapriang iku kubor lamler ki kubor ki babnya baro artli ki indor bar jong kari kila sange shongdor bar menta kasngi na gadaw kajing penki jong ki seng kaliang persha halor kamat ye snam hamanipur Harajya Sabha haba ke yeng kalai kendu menta kasngi chairman Jagdeep Dhankar ulaong baglayo pediang ya sau punyotli ki jing pentip hapo ka an ka ba Arspa Andrew Punyo haro ka jinglong jingman Hamanipur. Udhan karu laong baula dep ban priang ye ka jingya kren ka balingkot halor kani kamat bat baka sarkar kala dep ban minjur halor kani. Kidkhot na ka seng TMC Congress bat kiwei kila pinjur ye ka jingdawa ban kampen kloy ye ka jingya kren halor kamat bayade bat Hamanipur hapo ka ain ka ba Arspa Andrew Punyo daga ba pinsangi ashwaya baro ki kam jong ka yeng. Kumbasau phongut ki briu kila shakem haduk menta hakabayade bagajing jia thombor ya ka office trekam jong Menteri Ramba Gajala konrat ke sangma daki pat ba hatura haka arpu sau tarik unaitung haka press conference ka bala penlong menta kasngi Menteri Ramba Gajala konrat sangma ulaong bahadian ka jing shakem jong bungut ki briu ki badan benta hakikam san hima sima haka te jing jia kalami ka jing kren bakat nat pulet ka trei kat kum ka jing batha jong ki rio sign perthai ki badan haka bor halor ka te ka jing kno Menteri Ramba Gajala ula penshai baki tu ki bala shakem ki dei kat kum na ka sabut bala yo da ki dur video but dei da ki wei pat ki jing thmu For me, I don't look at political affiliation. I am purely going by the evidence of who was present there. The videos are circulating everywhere for everybody to see, and Facebook posts are coming out, from individual accounts, and hence, based on clear black and white evidence, only based on that arrests are being made. And as I said, I have from day one, I have not mentioned anything about political parties. And I refrain from doing that because that's not the way I would like to look at this situation. As I said, this is something that concerns all of us. Usimbot Menteri Ramba Gajala ubade khmi ikatnat ki kampo yeng police ibat Preston Tensong hiningasngi ila ther kala yu noyalam jogat seng TMC bad Menteri Ramba Gajala ubarim u Dr Mukul Sangma halor ka jingkan thop pen rem ikatnat pulit da kabaong baki pulit ki deki atiar jong ki riudan bor ki seng sign perthai iba Preston ila ong baka sarkar bad ki pulit ki don ban shakri bad ban yadai ki paj ba jong Gajala I think Dr Mukul Sangma himself, he has been in the chair as Chief Minister for more than 7 years, maybe 8 years. I think when he talked that way, is he trying to say that time when he was the Chief Minister of Meghalaya, he uses all the officers in the police department for his own interest? If that is so, it is so unfortunate. But let me tell you very frankly that as government, we are here, be it Chief Minister, Deputy Chief Minister, or be it anybody. We are here not to protect for ourselves, but we are here to protect the citizens of the state. Menteri Ramba Gajala konrat ke sangma hene kasngi ula penshai baga jingkul bar ka belaja hama hadev khola hakasngi ningkong baladep kadega jingja ka ba omdan jingye dei berkanu kanu ka benta berkam shimdon ka jingye sno berkanu kanu ka niam ni ka jing sngo jaj ben riu lada bentokit yaki briu badan benta bat om shim lalap bakin don jingye dei berkanu kanu ka kinhun la ong usangma barula kentu ya baro ban kiar na ka jing penya sno yakani ka jingja baka jing sngo jaj ben riu ni niam khnang bakan omon ra iki wei pat ki jing e Ulaong ru baya kilat pathai khubor ki baya le ban pen priang ki khubor ki bamde khem da wat ek jing pen shisha on sa pen shitom yaki Very standalone incident, not at all religiously or communally motivated.
but it just so happens that the two groups were from two different communities, and hence it is easy to connect those dots and then try to give it a communal or religious color. We will take action against against agencies that do unnecessarily create this kind of a picture. Lapan long ya kajing sam e ki korpen yo sngo hinin gasngi ha State Resource Center on Disability Affairs Civil Hospital. Umentri kitnat social welfare iba polling do ila sam ya kite ki korpen yo sngo bar lapan tikna ya kajing kershan bapura jo sarkar ya ki bre ki badan kam ya kum kini ki jingeram. Kibor Penya District jongka East Khasi Hills Dangshan kala penlong ye kajing yalang bakit khot jongka tu kat ni ki dorbar shnong ki badan hanong ba shlong ha susu tham auditorium ye kani kajing yalang lawan bani shimbanta du deputy commissioner ikong RM Kurba superintendent of police ka East Khasi Hills iba Sylvester Nong Tenger USP ka shlong iba Vivek Aim ka assistant food commissioner ikong DBS Mukim ki rong ba shnong bakit khot jongki dorbar shnong ki bor Penya district ki lapani ka jing kurshan na ki dor barshnong ha ka ban khun ni ki jing e ki bami na ki kam khai drop bat kumju ha ka ban wan ra e ka shongsuk shongshngan kajing khot jongi ya piong pisim kata statement the pimpas mo kajing khot jongi ya ki rang bashnong bekentup ya ke urban area but semi urban area kalong namar ba kidon kat tu kat ni ki kamu ki bang ya kendu nak kapor ha ka be debit ka loan order ha ka be day bat ki imlang salang ha ka be day bat ki jingja ko ka district jongi ani kwa ban don kata ka jingya trilang bat kishnong namar ngis go tho ba lada ngim dan kata ka jingya trilang long ke ke jingya so tho jing much ba te kan wan bat te ka jingya trilang Kasenjo ki rang bashnong jongka Ribhoi district mentagasngi kalashim ya ka rai ka bakongsan ban ujor persha e ka sarkar jala halor ka jing bamla ban siu ya ki bil jongki tiar kitar ki badangsa halor ka jing pintrei kam ya ka scheme MNREGA ha ki katuk ani kishnong ki bahap hapok Ribhoi district Habayakran bakilat pathai kubor u General Secretary kasenjo ki rang bashnong jongka Ribhoi district uba PB Silyang ulong baka sarkar jala kam shimkhia halor ka jing pintrei kam ya ki bonjat ki project jongka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guaranteed Act but nakata ka daw la penlong ya ki ban ra ya kani haying bishar ka bakham halor khanang ban yo e ka jing bishar ka bakloi ha ka bayade baka jing penslam ban siwi ki bil jongki tiar kitar ki badangsa daka sarkar jala Ini bakal ka jing penslam jong ka sarkar lengbaki blok ke beper ke Bran Port Ribhoi district kalau bu jing sikat day yakinong elam jong ki VEC ban penyat sakmat ya ka jing pentre ya ka ni ka skim MGNRGA la ni ka bangiti pajba ka skim jokkan mentala arsnem tam nakaliang jong ki bebun ki VEC ni claim yo so ka jing siu ha ka bide bat ka buy materials Tekumta da kawe ke jengmut nakaliang jong kesenjuk ngilarai ba ia kan kam ngin pha no ke jingujo syapo ke jing bishar nakabanta ba ngin yo ia ka hok ke jengi mentapat ngini pe ke jinglong jing man kasin meneng hashlong kajing shet kalong arpusan point sau degree celsius bar kajing kreat kalong khatphra point new degree celsius kajing sngam ka hau kalong prapusau nak shispa men step bat nripuwe nak shispa janmet kala bandan kajing hap slap haki babon ki jaka shwaban poish ka bako jang thup khobor ngini pet byang sai shisi ni kimat bakongsan sangi shong dorbar baro artli ki dorbar kari mentagasngi na kajing penki halor kamat ya umsnam hamanipur Kajing Shakyam Hagabayade bagajing jia thombor ya office Menteri Rangba Kajala Hatura kalong katkum kasabut belayo na kidur video ong Menteri Rangba Kajala kan rat ke sangma Thirting e usembut Menteri Rangba Kajala ibat Preston Tensong ya kajing kan tho umukul ya kitnat pulit Bat kentu Menteri Rangba Kajala konrat ke sangma ya kilat pathai kubor ban wat ikajing shisha barban kiar na kajing pen kriang iki kubor lamner Di parlok da kitu ki kubor ngila poish ga bakut jog thup kubor jingi menta ga janmet hadu bangin de shambyang bat phila shai kasngi kubleye phi baro
कल वो एड वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड्स नंबर 1 टूथपेस्ट। मिसलीडिंग एड थी, बंद करवा दी। किसने? सीसीपीए ने। सीसीपीए ने? हाँ, केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण यानी सीसीपीए ने खुद संज्ञान लिया और जुर्माना भी लगाया। अरे वाह, यानी अब उपभोक्ता को कोई ठग नहीं पाएगा। सीसीपीए किसी भी निर्माता या सर्विस प्रोवाइडर द्वारा उपभोक्ता अधिकारों का उल्लंघन